Kini kemas berkuit yang duai nagapanta kong Jessica Kongwir nagapanta jengkot jengkia wajeng ia ringiu pat nagapanta kun jung I pat nagapanta I Aliona lengdok nong kendri pen yo jengkot jengkia nag jeng sistem kamet jengki pat nagapanta I Yahun nong rum pada sikha jung I Simjir wai serang mas berkut nomor kentai puat. Edus imba kraumi, haleluya. Edwet riu barning tuk mi, haleluya. Usyak Hak katang ukpa badukon badman sem bakot. Amen. Kajing jong trai jong il Jesus Christ bad gajing jong blay lem bad gajing slog jong amen sem bakot kinan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Kohan men kupara. Ngiyeng hakmat dublay hakanai ka khalemat kamtame kadai hok yang abade pi ken bangin yang hakmat kaduan kadupat kajungu. Banayu kongu kadem, banayu kajing kublay, banayu kajing ro, namar ngilong kikun kajingu, namar mangi, ngi don kata kajing shania tang hau, kumba latau yangi, kumba lapa yangi shakanek partai, ukwa yangi ken bangin IT yalade man keklemat, kerpange habangis dang yakasngi kabatamai. Jakumca haganai ka step rukumju habangis dang yaganai ka sngi ka batmai ka baula ayingi kadai hok yang abi phi bangin wan ai ti la de telit telan hu kajung IT kajunga kajung phi u ko hanmen ko para ma u nang ai borengi bangila ban em ya kajung em jungi kat kum kita ki an pat kajung hikai ki baula hikai ngi ko hanmen ko para ha kaju ko por ngi haban pan kan mau yala di bangilong ki bro ki batlot Bangilong ki bro ki bapop dari mata kadau hakan iklamat token ngin pai shakmat kaduan kadupat ka jungblay hakmat kadikna ka jungu ngin penmap na ka banta ki pop ki sang ngin penmap na ka banta ki lat ki lat kitam ki duna ki bangila le lengba ka jingmut ka jing perkat lengba ki ktin ki kam ki jungi da ka jing snguret ngin pai khmat shawblay ban ngin penmap na ka banta ki ne baro dak ba ngia duai lang nga pla au play badan bor baro pada pi ko hanban ko para bar la pop subun da gijin perkat da kitin da kikam da gijin la klat da gijin la palat jonga da gijin la palat jonga da gijin la palat bakraw e jonga namar gata gakarpa de kamaria bakhoy kabaisa kate sati ya ke angel batkir khoj pada pi ko hanman ko para banduai na kabanta sunga how try ublay chungi ublay badan bor baro ni snai yangi madal ma pi ki pop chungi unyalam yangi sha ka chungem bom chukot amen Try can rot go blay is yangi Try can rot go blay is I can
to ngin ya duai nang ya duai nak benta ke jing temu baper ke jungi nak benta ke jing don kam jong ka balang kerpang ngi duai nak benta ki cardinal jungi ki ban sai lumlang nak benta ke conclave banjit ya pa bukhoj ubat mai jungi ai ba ka bor ga jumblai ke dan rangkar bat ki ngin nang ya duai nak benta ki bapang ke besitam nak benta ki baduk ke bekerdo nak benta ke jingkala ke bamod ke nong pop man gidu wairu nak benta ke jingsuk setelah ke perthai kerpange apo kari India jungi topen long ngi kerpat ko blai badan bor baro ba ngi ki bala pentamai da ke jing pen khia pas kha bat ki bala light na ke jing yas riem bat ki long shwa ha perthai en pen kala shakadur jong nong tau ba habneng dau trai jungi Jesu Christ sukun jung me ubi imat basuncha ringkat bat me ha ke jing long kawai jong men sem bakut ublai junam la junam amen. Kajing pulai na ki kam jong ki apostol ka nong basau rakot ka ba arpulai ter hadu lai puai ha kito kisngi enda bala pelajau Petrus per Yohanes kila lech la ki parlok bat kila tho haki ya ka ba kiling do rang ba bat kitemen kisan kila ong bat haba kila yas ngoy kata kila ro lang yo blai bat kila ong ku try kan ran me bala thaw ya ka beneng ka khandeu bat ka durio bat baro ka badon haki ubada ka shintur jong pa chungi David ushakri chome milakran do mensiam bakoin balai ki gentle kilashla bat ki pat bin reu ki asla kam thala kis em ka perthai ki apan khre eladi bat ki nong sanshar ki asla lang persha ya utrai bat persha ya balas le chung o naba dashisha hakane kanong ba kilalum lang persha ya shakri bakho chome ujisu ya oba milapensle u Herod bat Pontius Pilatus lembat ki gentle bat ki pa Israel banle kataba ro kaba kabor chome bat ka sandur chome kilamang pa bakanjia te kumta kutrai to pet ye kijing perngam bersit chongki bat to ai bor ha ki shakri chome ban krani ka tin chome da ka jing shlor baro katba miknere la ka ti ban pen ko mari ki dak kishen mat ki kampla la le ra ka kerteng jong shakri bokho chome ujisu inda kila dap tuai ka yeng ha ka ba kile kando lang kala khanyo bat la pandap iki da men sim bokho bat kila kran ya ka tin ublai da ka jing shlor ka tin chong utrai Iso yau nei sambar nombar rius pa nyopusah rius pa nyopusah
wadia pilam baru Chris Toyang wadia kie kibahaneng Shaba Chris Shonkat hakamanu play Hallelujah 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 Utrai don rengkat bat pi Rengka bat piru ka jing pule na ka gospel bakoit kat kum u Yohanes ka brom me kutfai ladon we breu uba na ki farisi uba kerteng u Nicodemus urengba jong ki ju uneu breu lawan shau Jesu hakapor manmet bat ulaong hu korabai ngitep bamelong unong hikai ubalawan na ublay na ba omdan ubala banle ya kidak kisin kiba mele lengba lemda ublay udon rengkat badu ujisu lajubabyu shisha ngong api lemda kabyang yaw brew an omla banyo i ya kahima ublay Nicodemus ulaong hu kumno la ban kabyang yaw brew haba lasan la ringba hato ula ban rung sachisin ha kakpo kakmi jungu bat en kabyang yaw ujisu la jubab shisha ngaong hapi lemda ka yaw brew na ka bat umansem en omla ban rung hakahima oblay kata ya kabalakha na kadok kalong kadok bat kata kabalakha now mensem kalong mensem wat sngo lengo haba ngayatu api dei ba enkha byang yepi kal ka be kat shaba kamon bat piyos ngeu ya gijing sawa jongka henry pimtip na e kawan ne sha e kalej kalong kumju yauta paro ubalakha na umensem ka gospel jong utrai ka jingiro yame ko Chris ko hanmen ko para ha ka jing pule ka manengkong ngiyo sngew bat ngiyo i kumno hadin ba u Petrus bat u Yohanes kila light na patok kila pai sha ki parlok ke jungki sha kajaka badan ki para bangit ki bala pediang yu Jesu kila yatu ke ke ba kila yomat lane kila shale hapo patok lane pothanat ke bangi ong haba ki pajba lane kito ki para bangit kito ki bru ki bala ya pediang ya kajungai nau Jesu ki yosngeu ya ka jingsha leben ya ka jingsha kran lane ka eke ba kine ki argut ki senran jung Jesu kala yamat ki duai ki yaro yoblay ki duai na ka bantau Petrus na ka bantau Yohanes bat komjuro na ka banta baro ki briu ki baut rai la pensle na ka banta ka gospel ki duai na ka banta jungki kiduai na kabanta jungki ba maki kinang yo bor susu bansha ya ke jing sasutom ban yalap na ka gospel ban yalap ya ka tin ka jungublay bat kiduai ru na kabanta kitu kiba sha kinong laben lane kitu ki breu ki ba persha ya kitu ki breu ki ba utrai la pensle kane kadai ka point lane kamat puson ka bedengkong ka ba ngi ngaku aban sim bani puson rengkat bat pi ha kane ka step ko hanmen ko para baro mangi ki khun ki jong blai ki balayo pediang ya ka jenget Kristen ngi don kata ka deity ngi don ka kamram ban duai na ka banta ki breu ki ba u blai la pensle kumbai kene ki Kristen benengkong ngiyos ngeu ki duai na banta jung Petrus bar Yohanes ban na banta baro ki apostol ngidon kata ka kamram ngidon ka deity ban duai na banta jung ki namar ki dai ki breu ki bautrai la khat ki breu ki bautrai la pensle baling ha bandon ka banduai na banta jung ki khnang bamaki kinang yo bor susu ban le khamba
kenang bamaki kenang yo shushu kata ka jingnang ka jing start ban ya lab ya ka gospel ban khod ya ki breu khamjan shoblei ban ya lam ya ki to ki breu ki balasa kama shoblei ban khod ya ki to ki breu ki ba persha lane ban wer ya ki ban kring ya ki dakar kom kaba utrai wala pasiaw ya ki ban ya lam ya ki sha ka jingkala ka bamut lane ban pediang ya kris ban pediang ya ka balang ka jungu ban yaj hakata kelenti ka ba utrai wala kedau ya ki ban yaj dari mata kedau ko hanmen ko para ngi habban krisyan ya ki da ki jingduai jungi ngi habban krisyan ya ki da ki kam ki bangile but kajing hikangi yo nang ni om dai banduai tang na ka banta ki tu ki ba utrai upan sle henry ngi habru banduai na ka banta ki tu ki breu ki ba persya ya kebalang lene kita ki breu ki ba persya ya ki ba utrai wala pensle ngi dai banduai na ga banta jung kiru knang ba maki kin snutho ya ga jingduna kin snutho ya ga jing bakla bat kin snutho ba kine ki breu ki ba utrai wala pensle ki alap ya ga jing shisha kane kedai ka point ka banang kong ka ba ngakwa ban sim na ka jing pule ka banang kong na ki kam jong ki apostol habang ipai pa ko gospel ko hanmen ko para ngiyos ngeu ba u Nicodemus u lecha u Jisu ha ka por menmet ban ya kendu bat ban ya kren bat ban ya pelu jingmut bat u Jisu ka jing le jong u Nicodemus u badai we na ki Pharisee bat u lingba rengdo na ki nongju kam dai e ban ya tania lane ban wat dong yu Jisu henry u lecha u Jisu ban panjing mut ban panjing shai khnang ba mu on snuthu susu ya ka jing hi kai ka basisha ka ba Jisu ulai kai der mata kadaung yo sneu haba kilas dang ya ka jing ya kren ka jungki ka jing ya phlu jing mut ka jungki u Jisu u ang lani u yathu shai kadar hakmat jong u Nicodemus ba ngi dei ban hab yang ban sha kha da kabor jong man sem bakhoj ko hanmen ko para atli ki point lan ki mat pusan ki balangkot ki bangila ban yisim na ka jing le jong Nicodemus shau Jisu ban ye pleu jumot kamat pusan ki nang kong kadai kane ko hanmen ko para manga ban mapi habangi dan jing ban snuthu ya kanu ka benta ne ka phang ha ge jing em ge jungi ne habangi sem jinjar ban wanra kata ka jing suk lane ka jing it lane kanu ka bangi kwang itrang ha ka jing em ba morwe jungi bat ha ka ying ka sem ka jungi ngi dei ban mare shautrai ngi dei ban let shautrai kumba Nicodemus ulet ngong mene basdang Nicodemus udon kata ka jing ulayos ngeu ya ka jing batai jung Jisu ya ka jing hikai jung Jisu shapang ka jing shisha snutho shai kadar manta ya ka ege bau Jisu lakren udan hapdeng kata ka confusion ka bingong ha ka ktin pareng ti habodon kane ka jing confusion la ne ka jing bom snutho ya kata ka jing hikai ka bau Jisu hikai ulai mare shau Jisu ulai pan jing mo chusu banyo jing shai banyo jing hikai company knang bamo un snutho ya ka ege bau la yosngau de kumju ko hanmen ko para manga man piru ngi dei ban mare sho trai man ko por haba ngi yomat yala de kum kine ki jingjia lane ki por jong ke jing bom snutho hala de marwei la de kanu ka banta ne kanu ka kam ne hapo ka inga samjungi la dang ngidan kane ka jing bom snutho jingmot la dang ngidan ka jinge hainga samjungi ngi dei ban mare ban lej hakmat jong Jisu knang ba u Jisu u balong ka jingshai bat balong ka jingshisha un ayanga ba de pika ta ka jingshisha un ayanga pika jingshai knang ba ngin snuthu shai ya ka ek ba mangi ngis snuthu lane ya ka ek ba mangi ngim snuthu ne ngim peipang kata ka de ka banta ka baar ko hanmen ko para ngidang yo sakawai pat kamat pusan habangi pe ya ka jingkren jong Jisu but Nicodemus u Jisu wangu shisha ngong api lemda khayo breu na ka bado mensem omla bandrung hakahima ka jongoblai ko hanmen ko para
haba ngi pusan ya kan ka lain ke bau Jisu la kren yang bade phi lapan sle bad la ai kan ka jong men sim bakhoj ka ding jong men sim bakhoj ka jing shai jong men sim bakhoj ka jingli phalang jong men sim bakhoj ngiladan ngilaya pediang ya kan kaladan rengkat bat ngabat phi hoy ngilalong ki Kristan hanrei bonsin ngabat ma phi ngi penduno ya kan ka jing shai ngi penjakliano ya kan ka jingli ngi pendamno ya kan ka jing shai ka ba ngilayo nau men sim bakhoj Henry sachisen mentaken ko hanmen ko para ngi haban penkan mau yala de bamangama pi ngi nang hap susu ban penthmai ya kan ka bor jong ka jingshai ngi dang hap susu ban penthmai ya kan ka jingle ka bangila yo pediang nau Jisu ha ka sngi baptisma ka bor jong men sim bakhoj lemda mangama pi ngi penthmai ya kan ka bor jong men sim bakhoj lemda mangama pi ngi penthmai ya kan ka jingle phalang ka bangila ya pediang lada mangama pi ngim penne ya kan ka jingshai ka bangila ya pediang nginom yo ya ka hima ka jongblai nginom yo ya ka ta ka bainang ka mangama pi kum ki khon Kristan ngila ya pediang den mata ka daw ka jingkhot jong Jisu bat ka jing ya merjumud rengkat bano Nicodemus ka khot kawer yang abade pi bamangi man kasngi ngi haban tempatmai ladi da ka ba ino nekletno ya kata ka jing imbarem jungi ban ngi haban im ka jing im ka batmai ngin ino ngin kletno ngin breadno ngin kerdamno hakendo hakane ka pertai ya ka jing sneu jung abad jung pi ngin imno ka jing im ka babha ngin imno ka jing im ka bakam khoj ban ye ka ba menen ngin imno ka jing im ka ba lui menta kasngi palat ya ka ba menen ko hanmen ko para kane kadai ka jing khot jong Jisu yaw Nicodemus bar kane kadai ka ju ka jing khot ka bo Jisu u khot uwer yang abade pi menta kasngi ko hanmen ko para sachisin ngaku aban penkan mau yala de bade phiru nikong na sabe token ngin duwai ngin yasaj ngin Kristan ya ki breu ki baut rai ulapan sle ladai ki lingdo ladai ki nong tre balang ne ki runiam ngin Kristan ki ngin don ran karbat ki namar ka de ka kamram ka jung pi iwe pa iwe ka baar token ko hanmen ko para haba ngisham jinjar ladang ngim pe phang ladang ngim sngutu ngin mare shotrai omdei hakino kino ki jong kane ka prathai kabalai ko hanmen ko para token ngin panthamai yala ka jong ka jing em namar yang abade pi lapan sle la ai ka jing shai la ai kane ka jingle jong ka jing em Kristan nakabor jong omen sem bakoy jar mantangin duwai ngin iti yala de how dry and your yaw Jesus Christ. Amen. Tong ngin pla yala ka jong ka jinget nganget how blay ukpa badan bor baro Raw Jesus Christ kon mamarwe jungo utrai jungi ya balapun naman sem bakhoj ya balakha na kamaria the sakti washa ben apo Pontius Pilatus nasana pnai u laya balate biu ya shikya akusngi kabalai lamipat nakibaya olakil neng lusong skemon lay pa dan barbara anong taw ka badang bat khinda kibaya ngai tham sim bakhoj kabalang Catholic bakhoj Haga jing salok ke rukoj, haga jing ma piki pop, haga jing mi pat kado, bad haga jing em bom jukot. Amen. Lai spa nya pulai. Lai spa nya pulai. Akbar
Toduai ko para baga jengnya junga ba jungpi kan long ma pedang hona kema do blai pa badan bor baro. To try pideng jing knya nek ti Ti jong jungpi pi na ka banta ka jing ro bat barom ka teng ka jungu ka jing man to ngi bat balang bu khoi jungu baro ka wei. To pedang ko trai ngi kerpat ya ka jing truan jong ka balang jong me ka ba risakmen bat kumba mel ai ha ka ya ka dau jong kat kane ka jinkman kumtaru to ai uso jong ka jinkman bom jikut dau kris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi Rengka bat pi ro. to kentiu yalaki danut Kentiu yaki shau. to nginai utrai ublei jongi Asam hok bat kate. da shisha ka long basong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jingpan em yangi haman la kapor ban yaro yame ko konrat henry kamtam ha kane kapor ban yaro pandan borom susu yame naba yaw kris kunlang brat paskha jongi laknya namar lengba jong u ki kon jong ka jing shai ki mi pat sha ka jing em bom chukut bat ya ki dulan jong ka hima beneng lapli wang ya na ka banta ki ringwej namar ka jing yap jong u ka long ka jing suspa yangi na ka jing yap bat ha ka jing mi pat jong u ka jing em jong baro ka khi em biang namar kata haba ladap miar da ka jing kemen paska ka pertai baro ka wei ka risa da ka jing yaro yame ki bor beneng ro bat ki kan honangel ki ruai lang ya ka jing ruai jong ka borom jong me bat ki apan bena klem sange Bagus you try. Bagus you make it back. Bang back but take it down. Like a from Jombe. Why you sana shatro? Why you sana krembu? Why you sana you da shisha melong bokot ko trai ka thamme jong ka jing khoi baro namar kata ngi kerpat yame to pan khoi pan kantang ya kine ka jing terwa jungi dag bapha yaman sim jong me kum kam jer halo chongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u jesu kris hakapor baladi no yu badala kamon sngebha ula priang ya ke jing sha shitom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badal ai ahla ke senran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba nit na kabanta jongpi ha ka jukur kam enda lalaya bam ula shim yaku khuri bad kbaingu biang yame ulai hala kisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bad na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap ikipop tole yakane ban kan mau yanga
Kajing maya jong kajing nge. Kata sin bagi pandune Namar kata ngi bapan menta ya kajing yap bar kajing mi pat jungu ngi terwa hame kotra yok po jong kajing em bad yok kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyeu yangi ki babet ban yang hakmat jong me bad ban sakri me dag bas ngoret ngi karpat me bangi ki bayo benta hakamet bad kasna mukres ngi long ki ba lapani tele ka wei daw man sem bakoj token mau kotra ya kabalang jong me kabla priang hasatla ka pertei bato penjana ya ka ha gajing ej rangkat bada Francis ukpa buko jingi ulbet marwenyi bishop jingi bad baro kiling do token maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bad kentei ki balyatya dak bakermen ya gajing mi pat bad ya baro ki balaklat no agajing isnei jongme to pediang yaki sha gajing shai ka khmat jongme to isnei yang ibaro ngikerpat ya me Barangkat bad kamariat hesati bakoj kakmi jong blai ujisa bakoj ukurem jongka ki apostol bakoj bad baro kirukoj ki belapen sungu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing imbom jukut bad bangin yura bad pandan borom yame daw kon jong me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kan long hame blai kupa badan bor ha gajing long kawe jongomen sim bakoj barok kaborom bad gajing yaro junom la junom amen. Kumlah hukum yang ngi daw nong panem bad kumlah hikai ngi dektin blai ngi nod banong kok pa jungi ba habneng kalong kabakoj kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme hak kendau kumba beneng to ayingi menta ke jungbam jungi kebahala kesngi patama yangi kerengkang jungi kumba ngirogi mapi ke bales neu yangi badwad yalam yangi sha ke jing pensoy henry depan la yangi na ke bas neu to pen la yangi ngi karpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing spon jungme to ay jing suk jing san yaki sngi jungi knang ba da kajing rap kajing isnei jume ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na kajing jenjar baro katba ngi dengap kmelenti ya kajing kerman bakoj bad kajing wan pat chung nong penem jungi u Jesu Christ namar ke jume kalong kaima jume kabor barkaburam junam la junam kotra Jesu Christ me belong haki apostol jume kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry yaki jinge jong kabalang jongme badha ke jing spon jongme to ya ka yaki jing sok bad ke jinge tali ka wei kat kum kamon jongme mame ubi mat basan shar junam la junam amen ka jing suk to ra dan barabor rengkat bad pi ro to ngin yotrwa ya ka da ke jing suk iwei ha iwei pat ke jing suk bad pi Ukun lang produte bikin ibu percaya usia sedayangi ukun lang produte
hakmi ukun lang broad jong oblay hakmi bakid no yakipop jong ka prathai suk yakito gi bala sakhat shaka jingkhawai jong ukun lang broad kokan rat ngam shong hok maman rung po kaying ke changa kan rai shuong tang naktin kaman sem changa kan sakya hi kamal berkas nam kris kan ri bakni lamingi shaka jing embom chukun amen. Chris. Kamadas nam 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 Chris. Beraspat may pendapin yang atai dagajing ijing spoon bajing isnay ngam tkan shu may kwajin
Hakane kapor kabakhoy kapor kabakantang kabangi layo priang yao blay jungi yao trai jungi ya unong suspa jungi I Emmanuel trai blay badan rengkat badngi kohan men ko para niai kungu kadam nagbanta kana gajing kraw jong gajing it gajing jeliu jong gajing isnei gajing u yang abadipi kam tame gajing yai don rengkat gajing u haka jing im jungi hapo kaying gasam gajungi haka balang solansar badak pertai barok away ngitip bangilong kibreu kibatalot kibreu kibadana dari mata kadau ban pendap ya ke kamram gajunga gajungpi ban lebha ha gajung im gajunga gajungpi ngidon kam ban pantamai ya la gajong gajung im ngidon kam pan pantamai ya ke bor jong men sembakoj gajung don gajung urengkat badngi dari mata kadau nang IT la dehu nang pan ke bor gajung nang pan gajung isnai gajung nang pan gajung syai gajung nang pan gajung klan gajung ba mau kumutau blay unang yalam unang peten lenti yangi unang ai bor yang abadapi bangila ban lebha gajung em bangila ban ong em ya gajung pensoy jing snow jong kana kepertei kibawan ha gajung em jong abajung pi kohan men ko para ngilong ke kristan kibadap da gajing kerman kibadap da gajing tengan hakmat ublay barangkat badublay dari mata kadau to ken hakan kelamat ngin sim ya kan gajing dua jing lakman jubili jong usnam arhajar arpusan kokpa ubah habneng to ai ba gajing bamel ai hangi au kun jung me ujisu kris Wuhan men jungi bad katliding jong gajing bun kan kelang agdanut jong daumen sem bakoj kan kersu biang hangi ya gajing kerman bala kerku nag banta gajing wan kahima jong me tuai ba gajing jong me kan penkeladu rengi sha kinong lur lengka bom ju song tat ban bet ikisembai jong gospel tuai bagi to kisembai ken keladu nasapo ya ke jaj ben reu badik pertai mariang barok away ha ke jing kmilinti batikana ya ke benang batamai bat ke pertai batamai benda dagi bo jung man wai no nak buram jung me kan tan shan jinom to ai ba ke jing jong ke jubili kan kersu biang hangi ki pilgrim jong ke jing kerman ya ke jing lut ya ke atia jing kan show happening ai bakata kaju kajing kan pansap priang ya kajing kemen pajing suk jong nong suspa jungi setelah kepertai same ko blai jungi bakarku junam kan long ko program kajing ro junam amen ko pa jungi ba habneng kalong ko khoj kerteng jungme kan wan kahima jungme kalong kamon jungme ag khendau kumba habneng tai ngi menta kajing bam jungi ka ba hala kasngi Batama bingi kerengkang jungi kumbang rogi mab ke balas ne wingi badwat yalam wingi sha ke jing pansoy henry de panla jangi na ke bas ne amen kublai ko maria to badab de ke jing trai dan bat pham la ker khoy pha na preng kentei bala ker khoy sok po chong pha jisu ko maria ba khoy yok mi chong blai to duai na ke banta jing kanong pop menta pada kepor ke jing ap ke jing amen kaburam hauk pa badakun badaman sem bekoj kumba kalalong keba menengkong kumju menta barbarabo junom la junom amen tongin yaduai topej dakajing sbun yau panjung me kotrai ngikerpat bato ai ba gitu ya kiba melamon ban pantamai da gijing maya bom jukut kinyo ya gijing me pat sha kajing bom yapsu jong kado balamang nak banta keburam dau kres utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi ublai badan bor baro unkur kuya pi ukpa badkon badman sem bakot amen tolisuk id basikri utrai daga jingin babha jung pi haleluya haleluya isango yau le haleluya haleluya ombar khandai punya
sim bakoi maralong haba menikong kunci mentau baru bo jinom la jinom amin. Ini roh ya Yesus Kristus